Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka TMC Hamelem kat badang mi gisni kanang klan shishu na ka jingtre shitom jong president ka TMC Melem block usamla rangba uba Samuel Hasha bad ki nongelam na ka constituency. Habaya keren bad unay nongelam ka TMC na Melem ubalami banyak hunteng na ka constituency ha ki election ki baladem ulaong baka TMC kalakyo kat manang mi kisngi bat kipat ba kila priang ya gani kaseng bat lakadai kaseng kabadang thamai ru ulaya thuru baha ki por baka di kaseng kadang sedang nakaliang jong u ulalaj ban yakendo ya Dr. Mukul Sangma badi ki wai pat ki nongelam ki bahakmat ki baptha ayu ban trei bat ban penklan ka nado kitu kipor hadu menta mau bat ka kinhon kila treshitom ban rung haman lekisnong kitau ban pinsngotho hakabaya day bat ka seng hakabaya day bat ka jingpen bana kertong jong ba Charles Pungro ya uba Gilbert lalu hagasngi ba uwan ban pinyeso syakaseng nakaliang jong ni samna uloong ba ka TMC Hamelem kadai ne ka jing treshitom jong u bat kinongelam bat amdon de ki waipat ki ban kamtrai ba ka seng kadai jongno bat hadu menta ki pat ba ki tip ba ka TMC Hamelem kadon bat ka keu dai ne ka jing treshitom jong u ula kinturu iki pat ba bakim dai ban smotho bakala ya ka jing penpena jong ba Charles Pengrop namar ya ka tiket hi dai ban wan penpena ha ka jingyelang ha ka constituency ha office haba jubab ya ka jingkeli la un mi ne em ban ya khun la da yo tiket na ka seng udeu samla rangba ulaong ba udai unong trei jong ka seng bat un trei shitam la un mi ne em ban ya khun la da yo tiket uneu samla ulaong kanika syong hakara jong kipat ba kumno kin rai namar marwai umla ban rai dai kipat ba kiban jid bat un shania hakipat ba bakin shim ya karai te ka TMC te ka dai ka wei ka parti ka badak thamai te nakaleng ka jong aro nga layos ngo ya kana ka parti te mars ni osngo kumto hi ngala likendo i Dr. Mukul Sangma banong bangan tip khamha hakwai de batne parti tingal likendo i hanthi apo jaka sa jong i te iong yanga ba iong kana ka parti ka batmai bat ka de ka parti ka babha ka babiang te dinak takadaw ila rung hakne ka parti TMC te nagaleng ga jongaro ngala ong ba sarang arung asutanat mangandon bat phi hakne ka parti te long ne am ngarungan rung lang no hakne ka TMC te yong yang yong ka biang ya kata lai te so tanat te yong ya ya chaprang trei shwana kumta ka parti te dak bakumta hi ngaro nga hadin dangala kendo bat i yong yang abat kendo i ba Charles te ba Charles yong kumju hi yong trei shwana kumta ka parti ya shwa shakman te hadin nang ta yong to lik kendo i bat ba James te bat ba James lendo ro ngala kendo ma iru yong kumta hi te nadu bunai April ngilaya syakmat ngarengkat bat kaneka parti tengala lek keleng haman lakisnong pen sautu pen syai shwa ya ki pat ba nong shong snong jong kamelim konsumsi hato ki pediang ne am ya kaneka parti nomor ba bapli kim pat tip kim pat syai ha bai de bat kaneka parti tenga pen syai ya ki ya kanong rim jong kaneka parti te da ka bakum tahi hadin kato kadengi la form no ya kaneka ya hapo kamelim bat kila la thung ya ka kum kon biner ban lum ban lang ki pai nong song song jo kamelim konsensi te dak bakum tahi suki ki las nang su thet hi kane ka parti haman lagi snong nila lai haman lagi snong kendo nang kwang shwa e ki rangba jong ka snong namar ba barabor hi ka kamram ka jonga nang kong e kamu chisin bangarung hakno no ka snong ngada nang kong e ban kendo shwa e ki rangba snong bat ya ki executive member jong ka snong ban kendo bat ki ban ya pensyai ban ya pleu jong mod hato kalong kumno kane ka parti te dak bakum tahi kila sultanat ya kane ka parti bat nang tapat ngi salej haman laki snong nang ta ni organize ki house meeting ha ki snong ke bapher hak me kamalim konsensi ki ong ki pedeng ya kane ka parti tangla kane ka parti ki ong ban ya ka BJP bat ya ka ki wei bat ki parti te ki accept ya kane ka parti te kala ya syakmat hi klem shong thai ni nadu mun step hadu damit
te ki ngilas tang bun ki members ru ki long kami ki rangba ki samla bat tat hadu bang ela yok ban form ru ya kane ka melim blok ha kini ki benai ki bala dap hang thi hapo lengka ki ha kabaya dei bat kata pat kalongom ne ngi tre na kam ta party ngila ya chakman am ta party ngi klem shong thai shu ngi tre ki pai ba ki so tanat yanga bat hapo melim constituency hi TMC kamut nengkong ki itu yanga ka face jo ka TMC hapo melim kadai mangahi te lengba da kajing tre stom ka jonga kajing tre barat ba rengkat bat kini ki member te nakaleng jo ki member ro kila kaloi bha ban tre nak menta ka party te wat kini ki member ro ki ong ba bahasa ngi tingim itu ya no ngi itu ya ka TMC lengba na phi bat dei ma phi hi bawan pensyai ya ka TMC hapo ka melim konsensi dei tat hadu menta ka sasutit hadu kat nero ka parti TMC ndrei ka jing wan jong uta ngaru nga klempoi perkhat hi namar ba u klem wan lengba ka blok namar ba kat kum ka jing ong jong vice president ai jo ka state jong ba James ai ki ong yang ba uno ba kwa ban rung hapo ka parti yong dei ban wan nang kwam shwa bat kan do ya phi te ndrei kam sham la long kum ta wat la ka taru na kaleng ka jong ngi pedang ya uno ubreu ya uno bakwa ban ya trailang bat ka party ngi pediang ban trailang bat ka party Henry ya ngaru ngam sampoi perkhat bahak tu kasni nakaleng jung i president nganang ngaru ngan lej hang tei ngadon hang tei hak tu kasni ban ong ban pedeng burom ya ubreu uban wan ban trei rengkat bat ka party Henry ngam sampoi perkhat bat ngam sam khmi lenti ban nakaleng jung i presiden jongi in pen benai o kumuta Henry chisin ma pen benai ya no dai man pen benah ka konferensi amdai hapo office tang bat rengkat bat kino kersian batang arsan wat ngate ngaya chakmat nakaleng ka jonga na long bru bala kre Henry ka pakong san ngaburom yaki party members ki jonga bat kade karai ka jong ki pai ba kade karai jong ki pai nong song jo ka melim konferensi hi barok kawai Yano Kimon Banjit namar ya ka tiket 4 declare mla ban kam try banom noro ya ka tiket Henry ka bakong san ni haman ngapat nakasur jo ki pai ba kata kade karai ka banga ai nakalem ka jonga namar bangam la ban ai rai marwi Henry ki membership baro jong ka blog nang ta jong ki women swing ka bangi ladap banjit ikinong ket kam menta sa jong ka youth wing kabangi la dap form ro ya ka youth wing ro te ka shong sa nakaleng ka jong ki bateria ka melim block nakaleng ka jonga ngam la ban ai ka rai nakaleng ka jonga ngam la ban ai ka rai te ki pat ba hi kin ai ka rai yano ki ibit pat yano ki mon te la da ngamyo ya ka tiket ro ngangan trai bet ngam ta ka party Henry ya kata ngayo ne umyo ro kamshong hakti jonga kamshong hano Henry ka shong haki party members joka melim block hi barok koi bat ka shong haki pai ba yano ki mon banjit kata dei ka ansar ka jonga ka ba na ai hakne ka por to te ka jeng karpat na kaleng ka jonga ya ki pai no shong snong joka melim konferensi ba kim dei ban klumar jing mot ha ka ba ya dei bat ka to ka sngi ba presiden barang ba chungi la penmana ya weipat kumu candidate kipai ba kim neban khuslaya kata namar ba kadam don kapor markini ki baro kamshong hanga kasong hapi kipai ba